ha ka bening kong ban pau ka jing ayu show tra inong thao ujonga ujong pi ya ka ba pila ban yo I pe lama ka ne ka channel jong PS lingdo bat nga ai ku play ya pi wei pe wei long ka shan jong PS lingdo ha man ga sni ba man like po penga shim ya kabu ban ai ku play you ru ya PS lingdo I ba dei wei nong treman subha na ban ta ka nong ka thao ba ka jaj ban reu ka jong ye ban ngai ku play ya pi ba pila bu ikan ka lempung ne ka benta ban ya shim benta halor kan ka debate ya ban ya tanya halor ka topik ne ka mat kata ka dei hato dang la ban ka kun bun ngut ne kin dia ngot de ha kan ka po chan po kan ka benta ya ko api thu ya la de ka karteng jonga de ban salan selia ka snong ka tha ka bangasa ka dei hanong po Riphoi district Meghalaya but kidon ki bi thu ya nga da karteng badu but ha kan ka po haba crunch pang kan ka topik hato ka khampa ban kha bungot ki khon ne khindia ka lokum ka chingkali na maladan hato but kan ne ka debate halor kan ka topik ka long ka ba ha ya nga kun samla na mar nga ku mu samla le senga padan kun dan kti kum madan ki wei pat ki padan kun dan kti te kala banong le sek tin nong wei theory without experience re ya ba kan ne kan ka benta kalau kal bentak dan kampan taki samla kham tam kum yang ai phi kilong kini kilong pa ti kan yo kun de kila yo kun sipun ne knyat ngor ro compare syu na ma kan yo kun de nga ba phi ken ki ban sa yo kun hoi chin ran kinam kha kun he nei ki lok jong phi ki nga jong phi ka nga jong phi ni sngi ka sa kha kun de se ma phi ki kan thei ro phi sa kha kun de ngin sa yo ki kun ki ti jong ni te kali ka subject ne ka topic banya debate ka dan kam e hak sngi ki bamenta khantam yang ai phi kun samla tongin phaino isakani ka benta de ban debate halor kani ka benta hato dang laban kha kun bun ngot ne khandia te ban ni kan ni ka benta nya ban phai sau dong ka leng jungi kata ge ban phai shwan ni kong ye ka ying ka sem ga jonga jong pi ni wan na ka background ayu ne ni wan na ka long ying ka bakum no na ka long ying ka beruspa ka bada babiang ne la ka long ying ka baduk la de kumno ka jinga dei ka juk shit nga ka long di kum kan ka jinga dei pi long shiling system ne shilok jong pi ne ka jinga dei ka ba perfect biang bet ne ka jinga dei ka ba don problem ne don jing duna kata ka dei ne shu ba ka ba la shu ban pe shu hato ka met ka phat jong ai pi ka khlan nyam ka biang nyam ne ka nga jong pi ka khlan ka biang nyam na ma don na se ngan ong shibit ngas ong shibit ya kata ka ba sang shu ni ban pe shu ru ka mariang ka jong ka mariang ka long kumno ne ka population ka jongi ka long kumno let's say kadang ka jinge la ne kumno langi kha khun bun ru de langi kha khun du na ru let's say kadang ka jinge ka mariang pa bat kadang kam shu e bangin ya le jing mo ru hato ka jing kha khun jongi bun ngot kapan subhane mi ka jinge dei ka jingi bat belai langi long hakano ka bandaru compare bangin long Kristan de bangin long Kristan ya kata ka benda na badon le se na peng jong pi ki ban ong tang la bat kha kun bun ngot na mat lada am kha kun bun ngot hana long pop te ki ba kha kun bun ngot da te pha la dam kha kun bun ngot long pop te ngan ong ye pi la pi ong ye nga kum ta kha kun bun ngot le se langam biang ye kamai ka ji lada kam biang ye ka jing don kam jonga lada ngawlong na ying long ying ka beduk bersiap menon sa ki kun ti jonga sama pi ki ba ol kata kha kun bun ngot kata em ka jing em sa ki kun ti namar haba ang kha kun dan kam responsibility ne ka jiki klei kun ti ka jongi le se dan manong pi kha kun bun ngot yang kha kun bun kam la ban hikai ki kun ti jongi mik la ki nong di dops ki awarap sa she ki tinjara namara bagi ong long pop ban kha kun dunangut la se pidi ban tip shai um tho ang ba long pop henai la tho efras kalau men ri ba sa ang ba dan kam hikai um sa ki kun ti jongi la da ngim la um sa kata ban kalong ba kata ban kalong kapap kalong kapop le se dan nap deng jong pi ki ban kha kun bun ngot la da kha kun bun ngot kiu ka jai ban riu ka kiu ka jai ban riu la da pi kha kun bun ngot Hamil la pi ong yo tu briu ba duk ba lang ri ba nang ba pule ba puthi ba dan ni pinang kha kun bun ngot pin le kum no ban mi na tu kan jai ban riu kan kiu ne kan long kum no na kan ong kiu tu le mi ban
kinong nong di drops mi an ban kinong shim ka ching imbriu mi an ban ki briu tam sneng pen so si inga sem pen so si haying kimi ki pa pen so si ro ka chak ben ri pen so si ro ka snong ka tha ber ka wai la se pin ong ikin thai kha khun bun ngot ba pli ka tu kan thai ka don ka jing pang sutop kha khun bun ngot ya ya ban man ka tuan ka bor met let's say don được ban ong ba ka pha ban kha khun khn dia Lagi kha kun kendiat. Let's say hay yang sem ga jongi pat duna pat ki kun ki chat duna plat ki yu dar kam kha kun sibun ngut le da. Kata ni. La pi ong kha kun duna ngut. Let's say menda tele la kha kun bun ngut bana la de babun business la bun ki kam jam bana banyarak ban ke kam ki jam ke jam. Nda. Ni ne. La pi ong kha kun duna ngut. La pi ong kha kun duna ngut. Lara kha kun duna ngot sabida bendeu jongi baduna pai kha kun sa duna plat yo mdan breu shu din yo long pemban ngejapan ke serkar barang bato si kha kun ai jinjar deh hari ke iba kwa banong ye pi halor kan ka jing tai nya ka por ka bamda pi nam la banong ye no kha kun shibun ngot se kha kun kenyan ngot se nam la banong ka phari ba kha kun shibun ngot ye pi ka pha sam kha kun kenyan ngot pi Pinam la banong tumta yeno ino. Pinam la ban tifier ka jingim ka jonga pinam tiep kumna ngama. Man gi don ka mon lai lut ka jongi. Haplen ka jing mon lai lut jongi ngi don ka responsibility ba gin pe. Ngan ai ka duksa ka bading kong hani ka por ka ba manda. Geta ka dei. La da ngalong ubri wadap ko biang. La ngala ban tikina ka jinga dei ka jonga ba ka tanga ka jonga ka long ka ba scam ba. La da kalau memang sem ngajong pi ka biang ada ka background ka kata ka jinglong jingman ka sinong ka thao ka jong pi ka biang ba tapi tikina kumta ka bhaban kha bun khun ngot kham tam dan ka ban pe bu ka tanga jong pi la da ka sek ka klan ada ka la ada pidan ka bor ban la ban le kumta saki kun japi ban hikai ba penyai kun ka bade ka bhai ban kha kun bun ngot balai nama kan kiu ka cai ban reu ka ban ko ki bang pi la ban ngi bun ki cai ban reu anam dan ban la ban yu ben yang ai pi ban pen po yang ai pi ban shu kan bun ki kam ki jam balai bun ki am jam la da bun ki khna bun ki khun bun ki school la da bun ki school bun nong hikai la da bun ki nong hikai bun ki nong sha hikai la da bun sha hikai bun shu ki office kita ki ding kam si bun ne ada bun ki khun mano ban la he ya pi la teli segi khun la da pi biang ang pi kiling sem sin pi kai phai ki mana benut pernah ya pi kiram pet tele la teli ki khun mi shi darjat ki khun dei na kata henry nge la piduk la da ngalong ilung sem ka baduk ilung sem ka tengah junga ka telot tengah junga kam don kam bukai ke jika dei sem kam biang ya ba banam kha kun bun ngot om lap sa ka jaka banang ba kha kun bun ngot yo jingker khu có ngay sam chi spa punyo ker belai ki kun ki long ka jingker khu yo ki khu tamba om lap sai ki ban mi nong de sniu mi ban ki kun ki belong kumno let's say kum ki ru temen ki kun jen reng di jin jaram ada ki de kun jen reng let's say lada long ing sem jong IP kesidong ka thao jong ajang pi kam biang bangin kha kun bun ngot kumno hato kan so bha kesidong ka thao jong am kan so la ada ka tengah jong pi ka pang shutom ada ka tengah jong ka pang shutom pinong kha kun bun ngot kumno kan kha kun bun ngot la ya ka tengah jong pi pinong ma pi ka tengah jong kun tengah jong pim sama pi ki kun ki jong kanam la ban long kum ta Reke ka mat ka jing tanya bang ka ban ong kan ka por ka bunda pinam la de le ban ong yang pinam la ban ong yeno ino ka phai pi ben kha kun shibun ngot ka phai pi kha kun khnyat ngot pinam la de le ban ong dan hot ban ong le yu kumta pinam dan hot ban ong kata bale naman ni don ni ka right ka jongi ka don ni ka hok ka jongi bangin sio thu la ka mon ka jongi hatung ni la ne sai ki ni la ne ban hikai ki kom ka bade Nilanem penlong iki ita ki brio ki ban pengen tiu in ka sem ka jongi ka jak ban reu ka jongi. Lala ngila iki ong baka bhae ban kha kun sibun.
nama lada bun ki kun dia lada ngilak mesa ban kai kiu ka jat ban re ping ke sam ke kiu demat lada ngem la ai ban kan long dunaro ka bha ong baduna te duna pai te telot hiot syong ta ong kiri khasi yang maduna pai te telot duna plat kha kun bun pe ige syol ka jing teli syong ka syong ha lagi dunaro dan kam long jing teli ki kun ki jangan ping dia ban kan ka jing teli entah ka ka syong ka responsibility ka jing kli kini ki pa ki jing de shi tengah ka family ka jing de long yang syam ka syong ka thao bagan tip ka bhai anga bang kha kun khingat ne bun ngot lada ngala ban sa ban yang yaki ban hikai yaki pemede ai bangan kha shibun lada ngamla ai bangan kha khingat dang ta aro ka jing song suk chung sai hinga sem ka jing song suk chung sai ha syong thao bat kham tam ya ka jat ban reu ka jongi namar bun sin nyup gi briu kha te kha kun nyim la ban hikai namar kata haka jaka ba ka jat ban reu jongi kan kiu kadam kiu shula no noru namar blai wat kijat beri pelade sing sistem rodon ke le namar omla ban hikai musai ki namar la syukwa ban khakun klem pat don ya ta bo ka responsibility ke ji klik ki kun ki jong pi nama kata langi kwa ne la pi kwa ban khakun bungot ne dunang ngot ro pidei ban shim responsibility jong pi ka syong hakamwan bat ke ji klik ke jong pi on day mano kublai shibon ya kan ne ka cintanya kabdan burom